Shiski hadian bawai Rangbah ula pensawa ya ka call recording Lingba Pynthohbria hadian balawai ka rensan ya tai jongki kertang kabaya day bat ka 5th Umroi District Council constituency ka bala penlong hamadan jong snong liar sloi kala penlong yo Syiem ka Hima Mylliem ban Ujor da ka Ejahar. Hakatay kasngi uti Rangbah ula wan chakmat ban pensngau ya ka audio recording kabadai ka call record kabadai ka jingakran jong wei Rangbah jong ka than umroi bat Syiem ka Hima Mylliem uba aina mani Syiem bat uba bandari renta thiang wei nagi nong song snong hakabaya day bat ka benta ka kenram haka snong nong rim nong ladau. Haka kat pratarek urampang arja arpusan Syiem ka Hima Mylliem haba Ujor ya ka Ejahar halum dingjeri police station ula ong. Kat ba ka election siya ka Khasi Hills Autonomous District Council karang ya chakman bat kumta bon ki kertong ki Pyrshah ban kentiu ya ka durjong ki Lingba ka jingalap election hagi constituency baper ki bahap apo ka KHEDC kala penkendet bat penlengo yu halor ka jingkran jong teu Rangbah uba dan jingtip ya ka kerteng ka bola saya ka jingkran jong bat wei ubah yeng jong uba deiru Rangbah snong maupun umroi hakabala don kat tu kat ni ki jingakran bari. Hakani ka Ejahar Syiem ka Hima Mylliem ulaong kani ka jingle jong uni Rangbah kadai ka jing Pynthohbria bat penjak buram yu kham tambau don hakakam man syakri yo pajba bat ka jing adai ka bau don bat ki pajba nong song snong ka bala kta yu sikat dai haka jing mut jing perkhan bat kumjo kala bu yu haka jing sngosi ka bajur. Kani ka jingle hi ban penjak buram ya ka dur khmat jong Lingba kilat pathai khubor kala kta sebab palat bat buun kerpat ya ki pulet bakin sim khia ya kata ka jingle jong uni nongkran Pyrshah bat ban khenya kata ka jingle kum ka jingle baman ka basir khai bha kat kum ki kendon an haringkat ban don ka jing siu ka liang ya ka jing do nong. Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.